Ha ka bynta kaba saw bad kaba khatduh ka dei, U Blei u la dep thmu lypa kumno ban wanrah biang ïa ka jingïadei bad u briew. Namar U Blei u ïeit katta katta ïa u briew. Dei, u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Um mon ba kawei ka mynsiem ruh kan jot. Ta ka daw ka plan jong U Blei ka long, ka jingthmu jong U Blei hi naduh bymjukut sha bymjukut ka long ba une u briew ïa uba u la thaw u dei ban wan biang sha U Blei sa shisien pat. Bad ïa kata ka dei ha ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 15 bad 16. Ka dei ka message kaba U Blei u la ong ban pynim pat ïa ka pyrthei. Dei, u ong ïa ka jingshun ruh ngan buh hapdeng jong me bad ka briew, bad hapdeng u symbai jong me bad u symbai jong ka. U symbai jong ka un pynlwet ïa ka khlieh jong me, bad men pynlwet ïa ka khongdat jong, khongdong jaju. Kane ka dei ka jingkren ka jong U Blei ïa u Soitan uba la pynngop ïa u briew ha ka jingpynshoi. Dei, U Blei u ong, dei, u ong ngan wanrah ïa ka jingïashun hapdeng jong me, symbai jong ka im bad u symbai jong u Soitan, hynrei u symbai jong ka im, dei, un pynlwet ïa ka khlieh jong me, uba long ka kren shaphang U Jisu Khrist. 3:15 bad 16 ka dei ka first gospel message kaba ngi lah ban ïohi na ka Testament kaba rim, ba U Blei u la kular ban siewspah ban wanrah biang ïa ka jingïadei hapdeng jong u briew bad U Blei. Ka pop ka leh aïu? Ka pop ka pynïakhlad noh ïa ngi na U Blei. Ka pop ka wanrah ïa ka jingïap kaba ka mynsiem. Ka pop ka wanrah ïa kaei? Ka wanrah ïa ka jingtim ïa ka pyrthei baroh kawei. Hynrei ha U Khrist, ha U Khrist, U Blei u wanrah biang, u siewspah biang ïa ka pop kaba la leh da u Adam ha ka kper Eden. U Blei u la thmu ban pynim na ka bynta jong ki briew naduh kane ka kitab Genesis hi. Ta ka daw, mar shu kut ka kitab Genesis, phi i u Kain bad u Abel ki sdang ban ïa pynïap. Dei, nangta phi i pat hangne dei ki history kiba bun ba ka jingpynïap, dei, ki jingleh thma. Te ki briew ki bym tip ïa ka jingthmu jong ka Baibl, bym sngewthuh ïa ka plan ka jong U Blei, ka jingpynim, dei. Ki ong kumno phi ïa ngeit ïa ka Baibl, hangne don shibun, don shibun ki jingïaleh, ki jingpynïap, ki jinghiar thma, ki jingpynïap ki khyllung, ki jingpynïap ki khynnah. Namar ngi peit na ka liang kum kaba bym sngewthuh, ba ngim tip ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Hynrei naduh kane ka lynnong ba saw haduh ka kitab Malaki ka dei ka jingpynkhreh ka jong U Blei ba U Jisu Khrist un wan sha ka pyrthei, ynda ka ïa ka la biang, phah ïa u Khun ban ïap na ka bynta ki pop ka jong ngi. Namar haba ka pop ka la rung ka pyrthei, ka la synshar, ki wan kein kita ki jingpynïap, ki wan ki jingumsnam, ki wan kein kita ki jingleh thma, ki wan kein kita ki jingbym shong suk, kam don ka jingsuk. Dei, bad ka Baibl ka ïathuh thik kumba ka long ha ka pyrthei kaba ka la ïaid, hynrei kynmaw ha ngi ki sngew ba ka la bun snem, ha la hajar ki snem, hynrei ha U Blei u i tang shi khyllipmat ïa kaei kaba jia baroh, bad U Blei u la dep plan na ka bynta ka jingpynim na ka bynta bad jong nga bad jong phi. Te kaei kaba la jia ha ka kitab Genesis, kaei kaba la jia ha ka bynta jong ka ktien jong U Blei? Kynmaw, da ka jinghap noh jong u briew ha ka pop, ngi duh noh ïa kaei? Ngi duh noh ïa ka dur ka jong U Blei ba U Blei u la thaw. Dei, u briew u duh noh ïa ka dur ka jong U Blei. Ngi la duh noh ka jingïadei bad U Blei, ngi la duh noh, dei, ïa kata kaba ngin don ha syndah bad U Blei. Hynrei ha U Khrist ka dur jong U Blei ka wan biang. Ngi long complete biang mynta ha U Khrist. Dei, sa shisien pat U Blei u wanrah biang ïa ka dur ha nga bad ha phi ba ngin long ki jingthaw ki jong U Blei. Ka daw u ong ha ka 2 Korinth lynnong ba 5, dkhot 17 u ong, ha U Khrist ngi long ki jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh, ha khmih kiei kiei ba thymmai ki la jia long. Kata ka long possible tang lyngba U Jisu Khrist. Lah ban thaw thymmai biang ïa nga bad phi ha ka dur ka jong U Blei hi ka dei tang lyngba ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Nangta shuh ka paradise kaba ngi la duh noh ruh, haba ngi wan biang ha U Khrist, dei, ngi ïoh biang ïa ka paradise. Kumba U Jisu u ong ïa u dakaid halor jong ka diengphna, ha kane ka sngi men long lem bad nga ha ka paradise. Dei, nangta shuh ruh, la shah beh shnong na ka kper Eden, mynta u Paul u thoh sha ki Philippi, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot, ka lynnong ba 3, dkhot 20 u ong, ha ka jingshisha ka jinglong trai shnong jong ngi ka dei sha bneng. Ngi dei na bneng. Kam dei, ngim dei ki trai shnong na Lawmei ne na Wahlakhaw ne na poh Syntung ne na, no, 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 ma. Hynrei ka jinglong trai shnong jong ngi ka dei na ei? Phi kiba ong ym don shnong shuh, phi ngi te la kha hangne, kynmaw. Phi don pat ka shnong trai jong phi, kata ka dei ka bneng. Ngin sa leit shata. Ma hangne pyrthei kam long trai shnong re. Wat khuslai. Da phim don ka ïing ka sem, da phi shong ka ïing kaba kumno kumno ruh, phi shong wai, phi shong ïing la jong, da phi shong kaba ar kamra, da phi shong 10 kamra ruh. Wat khuslai, ma ka jinglong trai shnong jong ngi ka dei ha ei? Ha bneng. U Jisu u ong ngan leit ban pynkhreh ka jaka, da nga la dep. Katu ka mansion ba ong dei ha ka Gospel Matthias, ong da ka mansion. Ka mansion dei ka long kum ka palace, kum ka ïing syiem. Pyrkhat ka bneng ka long kum kata kaba, ma, shen ha u bnai February ngi kot khubor ka ong ba ka five star hotel kaba nyngkong duh ha Shillong sa plie noh. Kata ka five star ka dei kaba naduh ka por ngi nang leit college ngi naduh 25 snem, 30 snem la sdang shna, haduh mynta pat dep, dei. Ma, dei, ong sa plie noh, mynta te pynplie, plie. Phi tip hano ka don? Ha Ha Police Bazar te hynrei ngin biat mo Police Bazar. Te kynmaw hangne ka mansion kaba U Blei u la, ka palace, kata ka 5 star ne ka 10 star ne ka dei ka bneng ba U Blei u la pynkhreh ym da jong nga bad phi. Ka jinglong trai shnong jong ngi ka dei hangta. Ngi ïaleit shata, ngin sa ïaleit shata. Dei, ngi dei tang ki nongïaid wir ha kane ka pyrthei, bad ngi kyrmen ba U Blei ha kano kano por un khot ïa ngi, ngin leit shong sha kata ka jaka ba U Blei u la pynkhreh. Nangta shuh shuh ruh ka pop ka wanrah ïa ka jingpynïakhlad, ngim don hok shuh, hynrei ha U Khrist u pynlong hok ïa ngi, u pynksan ïa ngi lyngba ka jingngeit kaba ngi don ha U Jisu Khrist. Phi pule ka Rom ka lynnong kaba 5, 6 haduh 11 ka kren shaphang ba U Blei u pynksan biang ïa ngi, kaba ngi la pule mynne ha ka shim ka jingpoi U Trai ruh. Kawei ka ktien kaba ngi ïohi hangne ka long ba U Blei u pynksan biang ïa ngi. Kane ka ktien pynksan, justification, ka ktien just ka mut pynlong hok, justify ka mut pynlong hok ïa ngi. Dei, U Blei u pynlong hok, ngi la duh dei ka hok. Ngim don hok shuh ba ngin don sha bneng. Hynrei U Blei u pynlong hok biang ïa ngi lyngba U Jisu Khrist. Naba lada kaei kaba la duh noh ha u Adam, ngi ïoh pat ha U Jisu Khrist. Hato ngim mon, hato ngim kwah mo ba ngin don ka jingngeit ha U Jisu Khrist ban ïoh ïa kaba kum kata? Naba u dei U Blei ba wanrah biang ïa ka jingïadei ka jong nga bad jong phi bad u. U dei U Blei uba sdang, u dei U Blei uba kwah, bad haduh kine ki sngi ruh U Blei u dang wad shano ki jah ki mynsiem, shano ki mynsiem kiba kordor ki don ba kin wan biang ïa ka jingïadei bad U Blei. U Blei un kyrkhu ha kane ka por na bynta ka jingshah shkor jong phi. U Blei un ai bor ïa ngi, to ai ba kane ka kitab Genesis kan pynkynmaw ïa ngi ba ha U Khrist, dei, la ngi long kiba kumno kumno ruh, haba ngi wan ha u, u thaw thymmai ïa nga bad phi, u regenerate, u thaw thymmai, u pynlong thymmai ba ngi lah ban long ki khun ka jong U Blei sa shisien pat da ka jingngeit bad da ka jingpdiang ïa u kum u nongpynim ba shimet ha ka jingim ka jong ngi. Ngeit skhem hangne don shibun ki samla, don shibun ki longkmie longkpa ruh kiba kwah ban ïoh ïa kaba kum kata ka jingïadei ba thymmai bad U Jisu Khrist, namar ba ngi la duh noh ïa ka burom ka jong U Blei. Ka don ka lad bad ka don ka lynti na bynta jong phi, bad kam pat shym long kaba dier na bynta jong phi katba phi dang sngap ïa ka ktien jong U Blei. Na bynta ka burom jong U Blei, U Blei un kyrkhu na bynta jong ngi baroh lang. Amen.